Ubat Titas Terwal Khan, Ubalong Chief Executive Member ke Kaisel Autonomous District Council, Ulong Matakas ka Sautarik Urampang Arajar Arpuar, Baka District Council Kala Raikot, Ba Deli Uyam Kanam Ai Jakan, ni Ai Jungbit, Masina ya Kelintiral Hapo Mekhlaya. Yakani Uliatu Adin Bolalum ya ke Jalang Jung Kli Nak Sensyar, Bahab Apo Ripo District, Hakaba de Binya ke Kelintiral. Ulang ru baka sokar kala tho adu khatwisian sabot District Council nak mentaman pan Jungbit, Masina ya Kelintiral. Nai nak kalian kesuksil kesuthu bahkan di kejengwan karal kana mara setia kana kejeng to ya kejela bahkan rapan ban ya kejengwan tu jeng kibar jela ba dina takadau baka disuksil kelarai bahkan am ajeng bet teleru em ban sna ya kan di kalentiral ba kita sementas ni firan meeting bat ki ang ba snong kesodan ke than ke ba thu banyai ka railway head kai ka ya kan di bat kini ki klin sensa Ika ni kong ka jing thu ke jonga ba khat ikan ka chingalang. Kung mo feel aktif hi hajing siya ka stand jongi naga council ka long ba ngim ai ka concern. Nani ngim menjur naga bantaban ai ya ka concern na panwan ka railway line. Din rei naga puar siya ka puar pat ka sarkar meglea ka tho si tho sengi ban pan ni ka concern. Tingi la yo haduk kum bakhat we terliki reminder. But ngidang yo dang sien ho bana January lu ngidang tho biak. Tena takadaw ngas ngupa kala day kapur ka ba ngan penkut no sendon ni ka kam namar ba la shutho syengi tena takadaw nga khat knang yaki ni ki kri no sosial ban yo ya ka final word na ka ka joki ka bamut ka don ka jinga selok jinga fliu jingmut ba kiru knang ba ka ka stand jongi kan dai ka ju bat ka stand joki kri no sosial te ka basutan nak long ba nakalian ki kri no sensiaru ki menjur bet ya ka ka ba karai ka council ka ba ki nakalian ka jom kiru ki menjur banai council kuma nakalian ka go bande ka ju anem ki jing tho ki snong e bakin ai gen usi ke dun karu komi ka long ba ki ha ban tho sami ka council te ka de mangi ki ban sa tho pat ka saki snong te na ta ka dau mentara singi la sim ya ka ni karai ba ngin sa ai officially saki snong pagi snong rutin sa ai officially sini. Kini ka propose railway head ni kidan kan klik snong ki ba ya. Kat kung ka list yung ka map ka bangidon kidon kat rungut kitra jaka. Ka don kung ba sauho nyaw hajar tom square meter ka area ka ba kentup ni ke jaka. Kemudian tahi nak stand jong ka district council kalong bakanam ai. Ya dum. Bakan wan kan deka railway. Biit baka deka takadal bakit man bakit diu na. Ki ka we ka long ba ngidon hangi nakabantaban protect ya ka interest jongi ki rulo. Te habawan kung kini ki project ni haban pen la kan yarap ne em ya ka jat benriu ku jongi. Ya rulum jongi. Ten re habang pai pat ya ka jing ya ka takaliang ngilap baka don penpan ka jingdu jing mentoy. Ka jingdu jing mentoy ha kan hukum ka penpau ba kan buon bah ka influx wan bentaru bompat don rel ru ki samla ki mo ki sek balang ki pat ba ki ya kwa bandon ka mekanism ka banyada yang ni banginom syak telep aku pat ki bana ba kan wan ka karel te hai ngin la ban control tigi don pat ki bakali piso kumnu spang kata ka good train lani kata ka karel ka bankit ki marbam bat karel bankit passenger dan reh ka sarkar ha baka pan pat ya concern nangi kam mention kamlong clear kade ka good train na kade ka passenger train ka ong be railway line tena ta kadang ngi na kadang ngi yang be ta ba ngi mai